ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shnong UMLA jong ka Ranikor constituency uba Pius Marwein hagas ngi ba ar jong ka arpu pratrik ubnai nailor arajar arpuway ula pelai Paidbah ya ka kali kit nongpang hagas Shnong Puksora ka ban ai jing syakri ya ki Paidbah jong ka thain kaput ka bakin thop nado ka Shnong trong pleng shado pot kro hado menta ki don hado sautli ki kali ambulance ki ba uba Pius ula IT syaki Shnong ba pher jong ka Ranikor constituency ban ai jing syakri ya ki nongpang hakapang ka shitom Hakajing Pyllait ya kini kali kit nongpang le don langru usab divisional officer civil jong Ranikor civil subdivision uba HS Dingdo u block development officer jong Ranikor block uba J Kharmi u sub divisional officer katanat PHE uba F Thongni u border area development officer uba E Lingdo bat ki wei di ki officer bat kumjuru ki nongelam jong ke UDP Hakabaya day bat ka seu katada ya ka bainong jong unong niya akani ka kali ambulance na kaliang jong ba Pius Marwein ulaong ba unsa bakhle hi mau kat kum kajing donkam mai na somoi da ambulance rajo ko des daw khali nimbus ko grong jana mai leader ya noko bodong ja mai bodong ja uyas angade khap no angade mai daka ndeki donga uni kemen mai development chingni songo rabana ba hai namme ja khalbo ya angni request ngila Pyllait lightly ki ambulance wa te hadin ba kata ngila long saw bat kani te ke ka ba ngidong kam hadu kata jing shisha lada kiwi ki konsulsi ki taro kame lai sautli tangka we ka ambulance ka balala ben syakri ya baro hapo ka dong ka time hendri deilang ba ka jingyar jong ka konsulsi jungi deilang ba ka jingai jong ki jaka ka jing jong jaka na kadau pa na kaleng ka jonga nga la Pyllait biang sa kani ko way pat ka ambulance na kamta kani ka than bodar sini namar ba kumangi ha kani ka por ha kani ka juk ngala persyang ben Pyllait ben Pyllait nado kini ki alai benai henry ngimyo kali namar ba dailang ba na kaleng ko company ru ba kimla lese berpenmi kali ha ki por ba ki khanglut ki jaka jongki te ngala ap na Shnong rewat na Shnong ngamyo ndre ngala hap ben sim nang te na Guwahati banyo emergency ben Pyllait ya kene ka ambulance namar ba komba ngilong menta kalong ba ha kene ka por ka ba don kene ka khlam jingpang ka ba ngi ka ba kongsan ba kumnong bangin yada kumno bin ngin ya yarap ya kinongpang khantam ha kene ka dong ka thanjungi ladangi lai nang ne tang hapo Ranikor ru lese ladang ngimdon kali kamut kalong ka ba shitom ya kinongpang laningi kwa ben kitle don le kilat ben ngin kit sharu Shnong ru ni simpor lese daki lai sau kanta kat ben haju yo kali lese kalong kaba simpor palat te ngalai i ya kecing shitom jong kathong kathan jong la jong namangi suthu ba kani ka ambulance ngabo angne ambangin bu private lese tangya kato kani teli ki Shnong hendrei ngila bu ya baro ki ire kat ki badon kam hakapang hakastom hakano kecing ngibo ya kani ka ambulance ngabo ya kecing kerpat tangka ni kowe ba to siem ba kani ka ambulance kadei ka jongpi tangjong ki bangingi keren menta lene tang hauta hakayeng ka bangibo le hanono bangibo bagi sim tangjong tanre siem ba kani ka ambulance ka badei jongpi baro ngilong trailer ni sumar ya kini ka ambulance kenapa ngimkwa ba kumha ki por ki ba mechua bangidon ka ambulance hendrei ka ambulance ku ba shu penong kam simet hendrei ngimkwa ba kini ka ambulance ban penong kam simet bangikwa ba kini ambulance ban penong kam langya baro ye gari ke liye matlab हम लोग का इधर मतलब पब्लिक के लिए यूज करेगा और ये गाड़ी मतलब हम लोग का ही सब क्योंकि हम लोग का मतलब पूरा मतलब ये यूज करना है तो hakne ka por na kale ka jonga kum kadak jo ka jingsa kan mau mo kum kadak jong ka jingsa kan mau ngan pli ya kanika ambulance